U Myntri ka tnat ki kam bar ri, u Dr. S. Jaishankar, u la ong ba mynta kane ka pyrthei ba don bor ka long kum ka pyrthei ka bym don mynsiem ïatip lem shuh. Bad shibun na ki jingwad bniah la donkam ban ïaleh pyrshah ïa ki jingeh jong ki jingthmu u mynbarim. Ka jingai jingïarap jong ka India na ka bynta ki paidbah jong ka Palestine ka la poi ha Egypt. U nongrah ktien syiem na India sha Egypt, u Ajit V. Gupte, u la aiti ïa ki tiar ïarap sha ka kynhun ha Egypt na ka bynta ban pynpoi sha Palestine. Kum shi bynta, ka jingpynlong ïa ka election ha Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Mizoram, Rajasthan bad Telangana, u Election Commission ka India u la bthah ban pynbiang ïa ki kali na ka bynta ki tymmen kiba la don 80 snem shaneng bad ki briew kiba don jingduna ha ki dkhot met. Ka National Investigation Agency ka la maham ïa ki briew halor ka jingpynsaphriang ïa ki khubor hamsaia ha ki rynsan social media bad ong ba kane ka long tang ban ïalam bakla ïa ki paidbah. La pynlong ïa ka lympung Asian Para Games kaba saw ha Hangzhou, China mynta ka sngi bad kan kut haduh ka 28 tarik mynta u bnai.